artali ki kanun barim jong Cristiano Ronaldo kini kon persya mano ka bansa la yeng shibet kamel hakpor chiteng sania ni pedang singam bahai pi barau ki paralok ki baju ij baju kersha ni kene ke channel na kapor shakapor ka jingkar pat ikito ki paralok ki bampat dab an subscribe ada pisung tenat iki video hakane ke channel singam bahai ban yon tu subscribe button ka jingela ka bakado hakarau 16 jong ka FIFA Club World Cup kan salong lashai mestep bat kum joro shibet kamet hakapor chiteng senia bat ka jingela ka be itanan bat ka babon bahaki nang pekai la abat nong kan salong hakapor khat ar chiteng palat chiteng senia ka jingela ka kan salong hapdeng ki artali ki kanhon barem jong Cristiano Ronaldo kata ka Real Madrid persya ya ka Juventus Cristiano Ronaldo ulalaj ban penyeso shaka klub Real Madrid nado usnam arajar khandai hado usnam arajar katpra bat hau ni usnam ulami no na ka Real Madrid badula lej ban penyeso shaka klub Juventus hado usnam arajar arpaway kumta kini ki artali ki klub barim jang Cristiano Ronaldo kin pen ki wende ka stadium hi barok kawai shibet kamet palat chiteng senya haga jinga kon persya jongki hakane ka raw 16 jong ka FIFA Club World Cup haba phai shika jinga kendo jong kini klub barok artali haki santali ki jinga la kai ki baladap ngiyo i ba Real Madrid kala ban pelem ya ka Juventus hado lasen kat ba ke Juventus pat kala la ban pelem ya ka Real Madrid tang arsen la ban ong ba ke jingjop ka kham no khniat she ka Real Madrid haba pej bat bishari ko rukom ya la kai jongki hanrai wala ka taro amla ban batai lupa mamar ka jinga la kai ka shai kala na ka por shikapor pun sen hi ka shai kala ba ka klub ka ba tlat bor kala ban pelem ya ka klub ka ba klain bor kumta ngila ban saki shibet kamet hakapor chiteng senya ya ka ne ka jinga la kai mano ban job bat mano ban sa charam sakawero ba ka Juventus ka dai ka klub ka ba klain bor napo jong kari Italy ka ba ya la kai ha ka Serie A kala ro ban bo jingma ya ka Real Madrid ha ka ne ka jinga la kai hato pitara kumno mano nap deng kini ki artali ki klub kawai ni kene ka ban sayo ban lai phayeng no na kene ka FIFA Club World Cup sakawai pat ka jinga la kai ka badero ka jinga la kai ka ba khado hakarau 16 jong kene ka FIFA Club World Cup kadai habdang ka kanon jong Sergio Ramos kamanteri persya ya ka klub Dortmund kane ka jinga la kai kan salong la Simon Step hakapor hanru chitang na ka banta ban pe ya kane ka jinga la kai phila ban follow ya ka WhatsApp group ya ka lingan sabo ha description la ne hapin comment jong kane ka video ko bele shibo ne phi barau ki paralong ki bajis ngo tanat ban pe ki video hakane ka channel ngin skndo pat hakawai ka video ko bele shibon